ka jingjia ka ba itrem ka ba ishar khaiba hadu kata-kata kalami biang sasisen naki benta ba pher jangkane ka perthai ha ka ba lingba kani ka video ro pilaban sakhi ba kate ka jingjia ka ba itrem ka ba ishar khai kala penramen sempok yaki pai ba ki ba shangshnang ha kate ka than ha ka ba ki pai ba marajia kani ka jingjia ka jingsyap ting ka jing klumar jingmot ka jing phetwer chani chatai ki pai ba kilai klumar thlem amtep shu ki eki daw ba chalandat ha kane ka perthai jangi ba man ki por ki jingjia ki ba itrem ki jingjia ki ba khla khla ki jingjia ki ba ishar khai ki jujia ba man ki por ha ki benta ba pher chong kane ka perthai henry dan bok no pat ka man shukran ba hang ne ha po ka jela kari khasi jangi ublai unong bu nong thau simla ai kata ka jing pin sajia ka ba sertak ka ba kordet ha ka ba mangi kum kini ki brik bala mali kini ki jingjia ngi klempat mat hang ne hapo ka jella jongi kumta hak bai dei bagane ka jingjia ka bashar khai layathu baga dei ka jingpthai cho wei na pdeng kilom valkanu ubalong aktif lane ubaju pthai big man kipor ubadan hapo kari Indonesia ka kerteng june ulum valkanu latep kumta mount merapi ubadan hakatika jaka ya ka balatep kerteng kumata ka Yogyakarta ka badai hapo kari Indonesia ka jingpthai jo nu lum valkanu hakane ka kinti ka bamenta kalang syaba palat hak baki nang snang jo katika jaka kilaang bakane ka jingpthai ka bamenta kalang ka bajor bahadu kata-kata namar ka jingpthai ka jingmi jo katadam valkanu hakane ka sin ka bamenta katadam harkat ki depai kilakat syaka sahid nang hadu kumba nyau kilometer ai bat hak bai dei pat bat ka jing to jangka valkanu ko sao layathu baka jingngai baka valkanu kala to nong te ulum kala kada dokumba 1 kilometer sanspa meter halor kene ke jingjia ki beri beri peji ki lanca ka mariang ki bana pokari Indonesia kila betha bat kila pelat nai ki pai ba ki basyang basa ajan chau te ulum bat bu ka jingjai ka ba hado lai hado nyaw kilometer kum sibenta ban lai na kano ka jingjia ka basneu hadin baka omding harenkat ki tedam harenkat ki mauria ki baret baria kilawan hab syakisnang ki ba marjan bat utai ulum bat hak bai dei bakane ka jingpthai chunu lum valkanu hakane ka kinti ke bamenta layathu baklam dan mano bala men saujor baklam dan mano ru bala khlatna henry ki yeng pala daki spatli kila sap penjulor hadin baki mauria ki baret baria harkat ki tedam depai kila lejna kila lejhap hakita ki yeng ki badan marjan bat utai ulum kari Indonesia kada kari kebadan Shibun telikilum valkanu namar baka deka jaka ha ka baka ding ka ding la syapo aja perthai kai jan bat ka kendau lai thu bau sinam arjar sipau kari Indonesia kalamat ya ka jingje ka bashar kai ha ka bahadu saus paungot ki breu kila yapna hadin bapthai kiwe kilum valkanu ki badan ha ka tai kari